don kakten ke basnya tenat bah ke bongkum ni bakamen sim jong ime ke longkum ke bang hakaba pilap an pelang ya baro ke jing huslai ke jing jenjar ba pisem haka jing im jong pi bar kata ka bang kam jukan tajaki kamen sim jong upapat ke longkum kata ka ATM bawat haba dan pisa eru hapo jong ke pelajongu Henry jukar nga ya ka jing pan jong ki khon kuble ya pi ki perlopi jonga manga ngade urmingson bamon bar sajisin ngapdeng sumhai pi po jonga ni ka channel jengi lengba jonga ni ka jinga thokana ka lengkot e mentakasngi laong basisin hagabe por don hagabe ka snong rit ka snong nong kondong ba bar kata ka snong kala thamu ban pelong ya ka be ka jingelang hakaba baro ki shenrang ken shimenta hagata ka jingelang kumta andala wan kata ka sngi uta orang ba snong unayat lenti syagata ka jingelang bakat ba unayat kumta don uwe utemen ushim pasyo bat uni orang ba snong uloong ya uta utemen shi pelek kerke kumtu bar uta utemen uloong ngakerke menlek syagata ka jingelang bakat ba uta utemen uya syakmat uta orang ba snong bar ubud nadin bar kensan hakata ka por uyoi ya rong saw ka babit hakata ki siap kabami nakdin jadong uta utemen bar uta orang ba snong ula pertai uta utemen ba pet lami islam ka kajajampi bar uta utemen ula kenhit ya uta orang ba snong memde ban khot yang oba haba nga he ya ukpa jami hadu saw sen thung so ariu bar uta orang ba snong ula jabab kumne peij imat kami islam ka kajajampi bar uta utemen ulong ka kajajonga kalong ka kajat ka bae ka bamjim islam menuru bar uta orang ba snong ulong biang imat ka tuku juti jong pi ka pe Henry uta utemen ha ka jingdom ulong ya uta orang ba snong ka juti jonga kalong juti ka bae ka bamjujot menuru bar kupta haba uta orang ba snong ulap ba uta utemen udom ngamar ba ukran ya us panggitaki aka ulas ngamjar bat kila peteng ya kata ka jingal en dijengki hadu banepoi kata ka jaka ka bakin sepelong ya kata ka jingelang bat habagi rung sepo jong kata ka jingelang baro kata ki shenrang kila lao ya kata ka juti jengki ya kata ka sendal ya ka slipper jengki ki bo iki habar bat ki rung ya de sepo jong kata ka jingelang bat andala wai kata ka jingelang ta orang ba snong umi shwa shabar bat uphong ya la ka jong ka juti jongo bat hakata ka por uyo i ba uta utmen uphong ya kata ka juti ka bala pe na po bat kilek pai no si jengki ni orang ba snong uyat nadin jong ni utemen bat ulong ya uta utemen peij ngalayo i baka to juti jong pi kalong juti ka pe bar ka to kasnam kami nakaja jong pi balai pi bure Henry mentah uni utemen uklem dom shu ya uta orang ba snong bat ulong yu ale shong hani ngani tho kana epi bar kumta kila shong thaj hagata ka jaka ngapong ya kani juti nakamentak burom jengi khon jonga uta orang ba snong ong kupno kata ka burom jengi khon jong pi ka shong hagata ka juti ka bajot jong pi se ars na manshwa hadin balaklat ka lok jonga ngasa margwe hapo jonga ni snong ngadon arngun ki khon senrang uwi ukhon usa shabari kan ba uwi pat ukhon usa hasor hadin balaklat no ka lok jonga ki khon jonga kila i no yang amarwe kilamut mangalong ubru ubabe kim juan khemi yanga kim juan pe yanga markani ka juti kalong ka juti kepala ais kumpa da utau khon uba ar jonga namar ngamban pisa daladehi manthet ya ka juti bat ladang ayat tang da ka kajat sudah kibrukin kren benya ki khon jonga kibrukin ong ya ki khon jonga ani pet kat ka jing ruspa jongki ukpa jongki pat tang ka juti ban phong umdon na kata ka daw banda ya kata ka burom jong kita ki khon jonga na phong ya ka ni juti bajot kumne ladang lej shaying jongwe mani tho ya kita ka jing jonga ka banga kendo kin kren ben ya kita ki khon jonga bat ladang ayat tang da kajar sudah kin ong ya kita ki khon jonga pet kat ka jing ruspa jengki tang ka juti sikjadro kim juyo pisah ban ayo pa jengki kumta ngading ya kan juti banda ya ka burom jengki khon ka jing tho kana kalong ka balangkot Henry ke ege jing sneng ka ayangi bahagi ni ki sngi jongi menta bon bahagi kimi ki pa jongi ki bakendo ya kan ni ke juk apot ki khon jongki ki long ki ba he spa ki khon jongki ki long ki ba yo ya ka burom ki ba yo ya ka nam Henry haying im juai rum bar kini ki kimi ki pa haka jing le ranya ka perthai kim kwa ban pen le ranya kita ki khon jongki bar kim ban se ki hapan le ya kan ni ke juk ka kam ka bale ni utemen banda ya ka burom jongki khon jongki lada don kum kini ki long ying long sem hakini ki ski kan mau ya kan ni ke jingi jongki kimi ki pa jongi nanu kapor ka bangin tangret kilong maki ki dengdo ki shando bakershan ngi haka kiu haka hiar haka jingim jongi ibaya don rangkat lemban ngi haka jingduk haka jing shitom ki bahon bando ya kata ka jing phos nu jongki tang ban pen urlong ya kata ka jing phos nu jongki khon jongki lada ka ji akum ne haka jingim jompi kemi ba ya ka jingi jongki kemi ki pa jongi wat lada kim don rum
Henry tang na kamentaban pron orlong ya kata jing po sniu jongi. Kila hun ban lut ya kita ki baki day ban yo ha ka jing jongi. Kumta kumbang ngejong biman lagi por im ya kata jing im bapin long kanuksa ka babaha nak menta jongi wei. Ngin sai kan do ipi ha ki vipat ki video tat hadu katak por bye bye stay safe.